Ka long kaei kaei ka kam kaba sngewtha mula bad ka bym pat ju ïohsngew koit, ha kaba kat ïa ka jingpyntrei na ka bynta ka surok Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana ne ka PMGSY, kaba dei ka skim kaba heh bha. Hynrei la shu leh kum ki jingpyntrei ïa ki surok ba tang malu mala, ba la khleh lang u maw, u shyiap, ka dewbilat bad ka rong ban siang surok. Ïa kane la lap ha ka jingpyntrei ïa ka surok hapoh shnong Nonglyngkin, South West Khasi Hills District, kaba dei ka MP Road Nonglyngkin, kaba 2 kilometer ha ka jingmang pisa kaba 1.33 klur tyngka. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang ki nongthoh khubor, haba ki la ïoh jingtip na ki briew jong ka shnong Nonglyngkin, ki la leit haduh katei ka jaka khnang ban pynshisha. Kumta halor kane, la ïoh ban ïakren bad ki katto katne ki riew rangbah jong ka shnong bad kumjuh ruh ïa ki dkhot jong ka seng samla Nonglyngkin. Na ka liang ki riew rangbah jong katei ka shnong, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, ki la pynpaw ka jingsngewsih bad sngewtha mula ruh ha kajuh ka por, haba ki la lap ïa kum kane ka jingleh jong u nongpyntrei ne kontraktor ba shimti ban shna ïa katei ka surok hapoh shnong Nonglyngkin. Ong khlem khleh ware, lu ïa de la ka jong ka jong. Shnong jong ka shnong Nonglyngkin. Te ngi pynpaw ka jingsngewsih, ka jingsngewdiaw haba ngi peit ïa ka rukom pynsiang ïa kane ka rong hapoh kane ka shnong jong ngi. Ka jingkhmih lynti ka jong ngi, naduh ba ngi la bna ban shna ïa kane ka surok, te ngi la dap da ka jingkmen shisha. Namar ba ka PWD ka la leh ïa kaei kaei kaba bha na ka bynta ka shnong nongkyndong jong ngi. Te namar kata ki la wan ai kane ka rong bad ai ka order. Hynrei hadien ba ngi la ïohi ba la pynsiang kane ka rong pat, kaba bun ki khlem khleh katkum ka rukom. Namar la shu khleh da ka kti, ym dei da ka machine. Te namar kata, bun kam, ïa kine ki mawship kam bit rong. Te namar kata da kynjat da ka kjat lane da khoh da ka kti ruh lah ban khoh. Te ïa kane la ngi la lah ban pynshisha ïa kane lyngba jong kine ki video ïa kiba ngi la tan ha ryngkat ka jingdon lang jong u nongtrei, u nongpyntrei. Te u nongpyntrei ruh u ong ïa kaba ki boss ki phah ngi pyndep ïa ka kam. Te namar kata ki khleh ïa kine ki shyiap ruh, ki ong haba hukum u boss ma ngi ngi pyndep ïa ka kamram. Te namar kata ngi ngim sngew don lad da kumwei shuh ban leh kumno kumno. Namar ka jingbym wan u kontraktor hapoh jong kane ka shnong naduh la 2 snem mynta, hadien ba u la ïoh ïa ka order ngi khlem pat ïohi ka khmut ka khmat jong uta u kontraktor. Ïano pat ngin ïakren, namar ngi ïohi tang ïa ki nongtrei. Te ki nongtrei ki ong beit haba u boss u phah te ngi pyndep ïa ka kamram. Te namar kata na ka liang ka jong ngi, ngi sngew ba ngi donkam ïa kaba ngin leh ei ei. Te mynne mynstep ngi la ïa pynsangeh ïa kito ki nongtrei. Te ma ki ki la ïa phai noh sha la ki ïing ki sem bad ki ong ba ngin sa phone ïa kita ki trai kiba dei ban pynbeit. Bad na ka liang ka jong ngi ruh ngi la ïa ong ïa ki ba ma ki kin hap ban wanrah ïa uto u trai uba dei u kontraktor ba pyntrei kane ka surok, khnang ba ngin ïaishai markhmat bad ngi. Hynrei na ka liang jong ngi ngin ym ailad hi trot ba un kyrteng ïa ka jingsiang lymda u wanrah ïa ki machine ban khleh ïa kine ki mawship. Bad ïa une u shyiap ruh ngi la ong ba phim dei ban khat lymda ngi la ïaishai. Ym dei ruh ban pynjah, te namar kata ngi la mynjur bad ki nongtrei. Te ngin sa ïa peit la kito ki nongtrei ki lah ne em shisha ban uta u kontraktor un wan kynduh ne em ïa ka shnong jong ngi ban pyndep ïa ka kam. Dep naduh ba sdang hi haba ngi la ïoh ïa ka order, work order mo, la wan ki nongtrei, ngi kmen haduh katta katta. Te na kito ki por ngi kwah hi ban shai, hadien ba ngi lah ba ngim shai mo ïa ka rukom kumno ban ïa ka surok kaba ka rukom ba ki khleh bad kiwei kiwei. Ngi la leit ïakynduh ïa engineer da kaba jai jai, ngi la leit ïa ha SDO ruh bad ïa ki ruh ngi ïakren ba da ka jingjai jai da ka ngi kwah ïa ka jingshai. Te ngi dang la leit buh kot mynta ruh, te engineer ruh i la wan shane, i ong ba ngi la dep, i SDO ruh i ong la wan ïakren bad ki. I ma i ruh i ong hana nga la batai ïa ki ba sngewbha ban da khleh bha ban aïu. Hynrei ngi lap biang, ngi ïai bud dien, ngi ïai bud dien, ngi lap biang ba dang kajuh shi kajuh. Ha ka jaka shatei sha pdeng shnong, pdeng shnong ba shait ïaid briew, shait ïohi briew, ka kham biang hi ka rong. Kham skhem hi ki ai kham bun. Hynrei dang peit shane sha bym ïohi briew pat de. Kumte kumba long. Haba shu khat ha thela hangto, khat ïa u maw hangto, leit da ka rong, theh da ka rong, leit buh ha surok tu shu rul khlem khleh. Te u maw ha i utu rong un dei. Haba tang na jrong na jrong hi tharai ka rong kan dei. Te kaba na poh pat de kumtei kumba ki long ngi shu leh tang ka kti kumtu ruh ngi peit shapoh tang u maw suda. Ym don rong ei re. Ha katu lano phi ong kan shim por. Ka lah ban shim por 28, 24 sngi ban kan eh kane ka cold mix mo kane ka rong. Kan shim por lada u rong ym dei ha i un eh. Khlem dei rong te. Lada ka dei ka, lada ka don rong ngi lah ban ap ïa kata, balei ngim ap. Ngi tip ba da ki cement ki ruh ki shim por hi ban eh. Hynrei ban ong khlem ka rong hi un shu eh tang maw hi to long hi. Kata ngim donkam ban leh rong. Pyndonkam rong. Ha por ba slap ruh. Ha por ba slap ruh kumto. Da slap ha jingshisha ngi kyrpad ïa ki, ngi ong ïa ki. Sngewbha hooid la slem hi ngi kwah tang ba phi ruh namar ba phim phi wan ha ka por slap te shu adjust na ha ka por ba sngi te phi lah hi ban ïa peit. Hynrei ha por ba slap phin siang rong kam long kam ïahap. Haba ngi ïohi ïa ka rukom trei ngim banse ban shim ïa kane ka rai ban ong ba ngi hap ban pynsangeh shuwa shipor ïa kane ka surok ba ka ïa kane ka jingtrei namar balei ba ka rukom trei kam shym la ïahap. Haba ngi peit bad ngi nujor bad kiwei pat ki surok kiba dei jong ki PMGSY kumba ngi ju ïohi. Te na ka liang jong ngi ngi sngewbha ban ong ba ha kane ka por, haba ngi peit ïa ka rukom trei naduh ba sdang, kata ka long naduh ba sdang ban siang ïa u maw, ban soling ïa u maw haduh kane ka por ba buh ïa kine ki hum pipe. Ngim shym la ïohi ba ki la leh katkum ka rukom. Ïohi ba ka jingleh ka long ban shu leh tang dep.